Ngidang syudap penmi ya ka video ka bladam halor ka jinglong klem akor ki brio bantang dusman yi ki klau ki betam Henry sakwaipat ka jaka ka bangila sakhi daladi ha ka jingya denti na kasurok National Highway 6 ka baha ka ne ka jaka ka dei ka badan hasenda ka shnang kuinain bad saw nong kharai riboy district bala suba ba ka dei ka badang shutang henen ka sngi ha ki porjan mit ka bala shatang de ki brio bomla satya bantep bade manu bad hasenda ka ne ka jaka ka don ka pes la sha ka bala depen khuit dang ha ki ni kisngi Henry shiliang ka ni ka per baro kisla sha kila England bat ka long ka jingdu nong ka bakraw shibun utrai ka ni ka per ka jingai mi kum kini ki jaj bre ki bom salia bantang ki klau ki ptam kala long ka jingdu nong ki babun balang bat kat not tam le utrai ki lingkha krisa ki bawla pelot da koms app la die Henry shi klip mat ki no hakikti jang ki bakum kini ki brio